Kane ka dei ka kut aphira jong ka jingduwai, ka lad jingshakri kaba ngi wan ban ïashem bad phi, ban kren ïa ki khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ngi dap da ka jingainguh eh ïa U Trai. Ngi la dep ban ïaid lynti ha une u snem 2025, shi bnai. U dei shisha u snem jong ka jingkylla ha kiba bun ki bynta. Ngi la rung sha u snem jong ka jingkylla, u snem jong ka jingïaleh ha ka rukom kaba thymmai. U nongshun u dei u juh u Soitan. Ka rukom ïaleh ka pher. Ngi donkam ïa ka jingstad na U Trai kumno ban ïaleh ïa ka thma kaba kynja mynsiem ha kane ka sngi. Ngi la rung ruh sha ka por jong ka jingmareh ka jingïaphet. Ngi la rung ruh sha ka por jong ka jingpynkhuid ka jong U Trai ïa ka balang ka jong u. Ngi rung ruh sha ka por jong ka jingpynthymmai ka jong U Blei da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong u. Rung sha ka jingtrei ka jong U Trai. Ngin nang ïaid lynti ha une u snem 2025. Sa 11 tylli ki bnai. U Trai u khot ïa nga bad phi ba ngin siewspah ïa ka por. Ngin ym pynlehnohei ïa ka por. Ka por ka mareh stet. Ka por ka tyllun, ka ïaid. Siewspah ïa ka por. Pynlong ïa kawei pa kawei ka por kaba seisoh, kaba don jingmih. Ka kyrteng jong kane ka khubor kaba nga don ban ïabynta hapdeng jong phi ka long ka jingpynkhreh ban leit sha shiliang hadien ki snem jong ka jingïaid wir. Ka jaitbynriew Israel ka dei ka jaitbynriew Israel kaba don ïa ka lawei, kaba don ïa ka jingkyrmen, kaba don ïa ka jingïaid lynti ha ka jingkhot ka jong U Blei ban ïaid shaphrang ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. Ki la long mraw ha ka ri Egypt. U Blei u la sei ïa u Moses ban pyllait noh ïa kane ka jaitbynriew ban ïalam sha kata ka ri ïa kaba la tip kum ka ri jong ka jingkular, ka ri Kanaan kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Ki la ïohi shibun ki kambah ha ri Egypt. Ynda ki la mih na ri Egypt, ka kambah kaba khraw bha ka dei ka jingkad ïa ka duriaw kaba saw. Shibun ki kambah ki la ïohi ki khun Israel. U Blei uba ki shakri u dei U Blei uba don bor. Hynrei ka jingwanrah khubor jong ki nongsyntiat ïa ka ri Kanaan, ki 10 ngut kiba wanrah ka jingsheptieng, ka khubor jingpyntieng pynsmiej, ka khubor jong ka jingpynduh jingkyrmen, ka la pynlong ïa u paidlang Israel ba kin ïeng pyrshah ïa U Blei. 10 ngut ki nongsyntiat ki wanrah ïa ki khubor ki bym sngewtynnat, ki khubor kiba sniew shaphang ka ri Kanaan, ki khubor pyntieng pynsmiej. Namar ki ïaid da ka jingïohi ki khmat jong ki. Ar ngut na pdeng jong ki, Joshua bad Kaleb, ki ai mynsiem, ki pynshlur ïa u paidbah, ki ïeng ha ka kular jong U Trai. Ïa ngin leit, namar U Trai u la dep ai, ngin jop. Ki kynroh ïada ki la khyllem. Ki long kum ki kpu ha khmat jong ngi, kito ki radbah. Ïa ngin leit, U Trai un da ryngkat bad ngi. U Blei u kwah ban sei kine ki sngi, ki briew kiba don ka jingïohi da ki khmat jong ka jingngeit, kiba ïohi ka jingjop, kiba ïohi ïa ka bor ka jong U Trai. Ym kiba ïohi ka jingeh, ka jingma, kaban wanrah ïa ki khubor jingpyntieng pynsmiej, jingpynnoh mynsiem ïa uba bun u paidbah. U Trai u kwah ban pynmih ïa ki briew kiba kum u Joshua, kum u Kaleb. U Joshua naduh dang khynnah samla u la bud ïa u Moses syndah syndah. U la dei u nongïarap uba syndah hajan eh jong u Moses. Kumba long, une u Joshua u la leit syntiat ïa ka ri Kanaan lem bad ki 11 ngut. Une u Joshua u dei uwei na kiba don ha ka madan thma jong ka jingïakhun ka jingïaleh. Katba u Aaron u Hur ki dang rah ïa ki kti ka jong u Moses, u Joshua u don ha ka madan ïakhun ïaleh, u dei u riewïaleh, warrior. U dei u briew jong ka jingngeit. Haba u Moses u la rung sha ka tabernacle, u Joshua um treh mih shuh, u sngewbang ban don ha ka jingdon jong U Trai. Ha ka por ba U Blei u khot ïa u Moses ban kiew sha u lum Horeb, u Joshua u dei uba la leit ryngkat bad u Moses. Une u Joshua u la don ha syndah jong u Moses. U la ïohi shibun kiei kiei kiba phylla. U la don ka jingïashem ka jingkynduh, ka jingkynduh kiba phylla kiba maïan. La pynkhreh, la saiñdur ïa u Joshua. U Blei u pynkhreh ïa phi, u saiñdur ïa phi ha ki rukom kiba pher kiba pher. Ka don ka jingpynkhreh ka jong U Trai. Ka don ka jingïabynta noh, ïa ka jingpynsleh. Ka don ka jingïabynta noh ïa ka jingkyrkhu. Ka don ka jingïabynta noh ïa ka jingïohi. Kane ka jingïabynta kaba ki ong ha ka ktien phareng ka impartation. Ka impartation, ka jingïabynta ka jia dei haba phi don ha ka jaka jong ka jingshah hikai. Ka don ka jingïabynta noh lyngba ka jinghikai. Haba ngi sngap bad shahshkor bha ïa ka jinghikai jong ki briew jong U Blei kiba la pynsleh, ngi pynleit jingmut, ngi sngap dngong, ka don ka jingïabynta noh ïa ka jingpynsleh. Ka don ka jingïabynta noh ïa ka jingkyrkhu. Ka don ka jingïabynta noh ïa ka jingïohi. Long ki nongsngap kiba don ïa ki shkor kiba kynja mynsiem, kiba kem ïa kaei ba ki briew jong U Blei ki don ban kren. Namar hangta ka don ka impartation. Ka impartation, ka jingïabynta, ka jia ruh ym tang lyngba ka jingshah hikai. Ka jia lyngba ka jingïaid syndah syndah ryngkat lang bad ki briew jong U Blei kiba la ïeh rangbah, ki briew jong U Blei kiba la ïaid hashwa, kiba la khot jong U Trai, kiba don ïa ka barandi jong ka jingpynsleh. Ka jingïaid, ka jingïadon syndah syndah ryngkat bad ki, ka don ka jingïabynta noh ïa ka jingpynsleh, ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingïohi, ïa ka jingpynkup bor. Lyngba ka jingïaid ryngkat ryngkat, ka association, ka jingïadon syndah syndah, ka jingïabynta ïa ka jingkyrkhu, jingpynsleh ka jia ruh lyngba ka jingbuh kti. Lyngba ka jingbuh kti, ka don ka jingïoh kem, ka don ka jingtuid, ka jingpynsleh, ka jingstad, ka jingaiei, ka jingkyrkhu. Lyngba ka jingpynsleh, lyngba ka jingbuh kti. U Joshua u la ïoh jinghikai shibun na u Moses. U la ïaid ryngkat bad u Moses, ka la tuid ka jingkyrkhu, ka jingpynsleh, ka jingstad. Bad khatduh ïa wai lyngba ka jingbuh kti jong u Moses ha u Joshua, u la ïoh pdiang ïa u mynsiem jong ka jingstad, ong ka ktien ka jong U Trai. Ka Baibl ka ong, ïaid bad ki briew ba stad, phin long kiba stad. Ka jingkhot ïa ki emerging Joshua, ki Joshua kiba dang mih, ki samla kiba ïeit ïa U Blei, kiba U Blei u la pynim. Ïaid bad ki Moses, shah hikai ha ki Moses, ki briew ki jong U Blei, ïa ïaid ryngkat bad ki. Kan don ka jingïabynta noh ïa ka jingkyrkhu, ka jinghikai, ka jingpynsleh lyngba ka jinghikai jong ki, lyngba ka jingïaid ryngkat bad ki, bad lyngba ka jingbuh kti jong ki briew ki jong U Blei ha ka jingim jong phi. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ba u Moses u la ïalam ïa ki khun Israel ha ka ri khlaw, kaba ki dei ban ïaid ban poi sha ka ri Kanaan tang 40 sngi, ki la ïaid 40 snem ha ka ri khlaw namar ka jingwanrah khubor sniew kito ki nongsyntiat kiba la pynsheptieng, ki la ïeng pyrshah ïa u Moses. Ba ki la kylla long ki nongïaid wir 40 snem ha ka ri khlaw. Ki la ïaid wir. Ïa ki snem jong ki ha ka ri khlaw la pynlut kum ki jingïathuhkhana kai. Bad ki karta kiba khlaiñ 70, 75, 80 snem. Ka jingsarong ba ki im kata, ong ka Baibl, ka dei tang ka jingsngewsih, ka jingkhuslai. Ki snem jong ka jingsngewsih, ki snem jong ka jingkhuslai, 40 snem. Ki snem jong ka jingsep lehnohei don na pdeng jong phi. Phi la ïaid ki snem jong ka jingim jong phi, ki snem jong ka jingsngewsih, ki snem jong ka jingkhuslai, ki snem kiba lut kum ka jingïathuhkhanakai, khlem seisoh, khlem don jingmih, ki snem kiba long lehnohei, khlem phoida ei ei. Ka dei ba phin mih noh na kita ki snem jong ka jingpynlehnohei ïa ka jingim, ïa ka por khlem seisoh. Ki snem kiba phi kut ha ka jingsngewsih, ka jingkhuslai. Mih noh na kata ka jingim sha ka jingim kaba thymmai. Ka jingpynkhreh ban leit sha shiliang hadien ki snem jong ka jingïaid wir jong ka jaitbynriew Israel, ha ka lynnong ba 34 jong ka kitab Deuteronomi, U Blei u khot ïa u Moses sha u kliar jong u lum Nebo, ha sngewsih jong u lum Pisgah. Moses nangta u ïohi ïa ka ri Kanaan. Ki khmat jong ki dang khlaiñ bor haduh katta katta. Ka bor ïohi ka dang khlaiñ, u ïohi ïa kane ka ri. Ba ka barandi ka la hap ha u Joshua. U Blei um shym la shah ïa u Moses ban leit sha ka ri namar kawei ka jingbakla jong u. Kaba U Blei u ong kren sha u mawsiang, u la tied ha ka jingbitar ïa u mawsiang. Ka mih ka um. Hynrei u la ïeng pyrshah ïa U Blei, u la pynsngewsih ïa U Blei une u Moses. Na kata ka daw u khlem ïoh rung sha ka ri Kanaan. Bad U Blei u ong u Joshua un sa ïalam ïa u paidlang Israel sha ka ri Kanaan. Bad kawei ka sngi u Moses u pynïeng ïa u Joshua lem bad ki rangbah nongïalam, u la buh kti, la pynsleh. U Mynsiem jong U Blei u la wan, ka jingstad ka la wan, ka bor ka iktiar la im pat, la ïa bynta ha u Joshua. Bad ka lynnong ba 34, ka dkhot ba 9, bad u Joshua u khun u Nun u la dap ka mynsiem ka jingstad, naba u Moses u la lah buh ïa la ki kti halor jong u. Bad ki khun Israel ki la shahshkor ïa u bad ki la leh kumba U Trai u la hukum ïa u Moses. Moses u la kiew sha u lum, sha une u lum uba don ha kane ka ri, ka border bad ka ri Israel, u lum Nebo. Bad kaei ba jia? Bad u Moses, katkum ka jingïathuh ka Baibl, u la ïap hangne, ki angel ki la thep ïa u, kata ka jingïathuh jong ka Baibl. Bad kaei ba jia? Ki khun Israel ki dang ap hangtei ha trai jong une u lum, ha ka jingpeit jong u Joshua. Ka wan ka khubor kaba dang shu dep jia ha u Joshua. Ka khubor kaba dang shu dep jia ha u lum Nebo. Joshua lynnong ba nyngkong, te ynda u la ïap u Moses u shakri U Trai, U Trai u la kren ïa u Joshua u khun u Nun, uba u shakri u Moses, u ong, Moses u shakri jong nga u la ïap. Namar kata to ïeng, to leit sha shiliang kane ka Jordan. U Moses u shakri jong nga u la ïap. Ïeng mynta, Joshua, leit shatai sha shiliang. Kane ka dei ka jingpynkhamti kam kaba thymmai, new mandate. Ka jingpynkhamti kam kaba thymmai ha u Joshua. Ka kam ban ïalam ïa u paidlang jong U Trai. Moses shakri jong nga u la ïap, namar kata to ïeng, to leit sha shiliang kane ka Jordan. Ki briew jong U Blei ki wan bad ki leit. Hynrei ka kam jong U Trai ka dei ban ïaid shaphrang. Ka kam ka jong U Trai ka dei ban ïaid shaphrang. Ka jingpynkhamti kam ba thymmai ka hap ha ka tyrpeng jong u Joshua. Ka don ka jingpynkhamti kam ba thymmai na U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ha ka jingïaid lynti jong u snem 2025 nangne shaphrang, ka jingpynkhamti kam ba thymmai na U Trai. U Blei u kren ïa kiba na pdeng jong phi ïa kane ka khubor. ka jingpynkhamti kam kaba thymmai. Don ka jingstad, don ka jingaiei, don ka jingpynsleh, don ka jingïohi kaba na U Trai. Phi dei ki Joshua kaba U Trai u la sei ha kane ka kynta kaba khatduh, jin ka sngi kaba khatduh, ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Haleluya. Arise, Joshua, to leit sha shiliang kane ka Jordan, ma me bad u paidbah baroh sha kata ka ri kaba nga la ai ha ki khun Israel keiñ. Ym tang ba ka don ka jingpynkhamti kam kaba thymmai, ka new mandate, ka don ruh ka jingkob kaba thymmai, new challenge, ka jingkob kaba thymmai. Kat ka jaka baroh ba ka pohjat jong phi kan ïuh, ïa kata nga la ai. Kane ka kyntien ïuh, kane ka kyntien kaba ju pyndonkam ha ki riewïaleh, ki shipai, kane ka military term. Kat ka jaka kaba ka pohjat jong phi kan ïuh, ka kyntien ïaid ka kham long jem, ka kyntien ïuh ka kham long don bor, ka don ka force ha ka. Tread. Kat ka jaka ba ka pohjat me kan tread upon, kan ïuh, ïa kata ka jaka nga la ai. Kane ka dei ka jingkob kaba thymmai ha pyrshah jong u Joshua. Ym tang ba men ïalam ïa une u paidlang, hynrei kat ka jaka kaba men ïuh, ïa kata nga la ai ha phi, kumba nga la ong ha u Moses. Naduh ka ri khlaw ba une u Lebanon jin haduh ka wah bah, ka wah Euphrates keiñ, ka ri ki Hit haduh ka duriaw kaba shipang sepsngi kaba kren ïa ka duriaw Mediterranean, kan long ka pud jong phi. Kine ki dei ki jingïoh kynti ryngkat bad ki pud ki sam. Ka jingïoh kynti ryngkat bad ki pud ki sam, territorial inheritance. Ka jingïoh kynti ryngkat ki pud ki sam. Haleluya. Kat ka jaka ba ka pohjat jong phi kan ïuh, ïa kata nga la ai. U Trai u la pynkob bor ïa phi sha kano kano ka jaka ba phi leit. Phi leit kum ki shipai ka jong U Trai sha kita ki jaka kiba long hostile, kiba ïeng pyrshah, kiba ka don ki bor kiba ïaleh ban khang, ban pynpep, kaba u Soitan un ym shah, un ym ai jem ïa phi ban rung sha kita ki territory. Hynrei ka don ka jingkhot na U Trai. Ka don ka jingkob ha pyrshah ki khmat jong phi. Ka don ka iktiar, ka bor kaba U Trai u la ai ha ka jingim jong phi. Phi dei ki shipai ka jong U Trai, kat ka jaka kaba phin ïuh, ïa kata U Trai u nga la ai. Haleluya. O Trai, nga ainguh ïa me. Ym don uwei ruh ba lah ban ïeng ha khmat jong me baroh ki sngi ka karta jong me. Katto katne snem mynshuwa ngi don ha kawei ka mission training. U shakri jong U Trai uba kren kane u ong, U Blei u la ong ïa u Joshua, ym don ba lah ban ïeng ha khmat jong me. Kaba mut Joshua, me dei uta ïa uba ym don mano mano ba lah ban pynsangeh. You have become unstoppable. Ym lah ban pynsangeh ïa me, Joshua. No one can stop you. Ym don mano mano ba lah ban pynsangeh ïa me. Haleluya. Ka jingkob ka don, ym don ba lah ban pynsangeh. Ym don mano mano ba lah ban ïeng ha khmat jong me baroh ki sngi ka karta jong me. Kumba nga la don ryngkat bad Moses, kumta ngan don ryngkat bad me. Ngan ym ïehnoh ïa me lymne ngan ym kyntait ïa me. U Blei un ym ïehnoh ïa phi, un ym kyntait ïa phi ha kane ka jaitbynriew kaba thymmai kaba phi dei ban ïaid. Ka barandi jong ka jingpynsleh U Trai ka don bad phi. Haleluya. Kem ïa kane ka barandi. Ïoh ïa kane ka jingïohi. Shim ïa kane ka jingkob, ka challenge. Haleluya. Wat sheptieng, wat randien. Ki shakri jong U Blei ki la buh kti phi, ka don ka jingstad Blei. Ïaid ïa ka jingsharai, ïa ka jingkdew, ka jingpyntip lynti ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Trai, shuwa ba ngin nang ïaid shaphrang ban kren ïa kane ka ktien jong me, nga duwai kan don ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me, ko Trai. Ka jingpynsleh ha kane ka ktien, ko Trai. Ka jingktah, ka jingpynsleh ïa kine kiba ïohsngew ka khubor ka jong me, ko Trai. Ka dei ka khubor kaba dei por na ka bynta jong ki Joshua, jong kane ka generation, jong kane ka juk kaba mynta, Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Haleluya. Ki briew jong U Blei ki wan bad ki leit. Hynrei ka kam ka jong U Trai ka dei ban ïaid shaphrang. Kam dei ban sahteng, kam dei ban sahkut. U shakri jong u Moses u la ïap, Joshua. Kane ka pali ka jong me la pynkhreh ïa me Joshua, la saiñdur ïa me Joshua, na ka bynta kaba kum kane ka por ba men shim ïa kane ka jingpynkhamti kam kaba thymmai. Ym dei shuh uba shah hikai. Ym dei shuh u synran. Ym dei shuh u nongïarap. Me la dei u nongïalam. Ka mandate kaba thymmai ka don bad me Joshua. Haleluya. Haleluya. U Joshua u la dei u synran uba shah hikai. U la dei uba long well trained. La disciple ïa u. Don shibun kiba mih ha kine ki sngi kim shym la ïaid na ka training, ka jingshah hikai, ka mentorship, ka jingshah sneng, ka jingshah pynbeit. U Blei u kwah ba ngin ïaid na ka process, ka por jong ka jingshah hikai, shah sneng, shah pynbeit. Shuwa ba ngin shim ïa ka pdiang ïa ka mandate, ka jingpynkhamti kam na U Trai. Ka jingkob, ka new challenge ka don. New mandate, new challenge. Ka jingkob ba thymmai. Hynrei pdiang ïa ka jingkob, Joshua, ym don ba lah ban pynsangeh ïa me. Haleluya. Ym don ba lah ban pynsangeh ïa phi. No one can stop you. Phi ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Blei, phi dei ban ïaid shaphrang. Haleluya. Pynkhlaiñ bad pynshlur bha ïa lade Joshua. Haleluya. Namar men pynïoh bynta ha une u paidbah ïa kata ka ri kaba nga la smai ïa ki kpa jong ki ban ai ïa ki. Ka don ruh ka new responsibility. Ka jingkitkhlieh kaba thymmai ban pynïoh bynta ïa une u paidbah ïa kata ka ri kaba nga la kular. Ka don ka jingkitkhlieh ha me Joshua. Men pynïoh bynta ïa une u paidbah ïa kata ka ri. U nongïalam uba la hikai, uba la train ïa me, u Moses, um shym la ïoh ïa kane ka kabu, ïa kane ka jingkitkhlieh ban pynpoi sha ka ri Kanaan. U la pyndep ïa la ka bynta. Hynrei kane ka dei ka jingkitkhlieh jong me Joshua. Ka don ka jingong ha ka kyntien phareng, success without a successor is not a success. U Moses uba la um shym la jop ban pynpoi ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan. Hynrei ka jingjop jong u, u la pynmih successor, nongpynmih bujli, u la pynmih nongmih bujli. Ha kano kano ka jaka jong ka jingshakri, ka kam kaba U Blei u pynshet ïa phi, shuwa ba phin mih na kata ka jaka, pynthikna ba ki don kiban shimti ïa kata ka kam. Kiban shimti ïa kata ka kam. Pynmih nongmih bujli. Raise up ïa ki briew. Ki shakri jong U Blei, ki apostol. Nalor kiwei ki kam kiba ki don, kawei na ki kam ka long ban pynmih ïa ki local leaders. Ban pynmih ïa ki nongïalam na kita ki shnong, ki nongsharai. Kiban shim ka jingkitkhlieh haba kin mih noh ba kato ka kynhun, kato ka jaka kaba ki la pynïeng ka jingtrei ka long establish. Ba ki mih sha kawei pat ka jaka. Haleluya. Ki pynkhamti kam ïa ki, ki ai ka mandate ïa ki. Haleluya. U shakri jong U Blei u Paul u ong ïa ki nongsharai, ki tymmen basan ha Ephesus. Ka mandate ka don ha ki. U ong hadien ka jingleit mih noh jong nga, kin mih ki suri. Ka don ka challenge, ka don ka jingkob, ka don ka jingkitkhlieh. Joshua u don ka jingkitkhlieh ban pynpoi ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan. Ka jingpynkhreh ban leit sha shiliang hadien ki snem jong ka jingïaid wir, ki snem jong ka jingsep ei lehnoh ei, ka don ka jingpynkhreh ban leit sha shiliang, sha shiliang jong ka Jordan. Ryngkat bad ka jingpynkhamti kam kaba thymmai, new mandate. Ryngkat bad ka jingkob kaba thymmai, new challenge. Ryngkat bad, haleluya, ka jingkitkhlieh kaba thymmai. Pynkhlaiñ bad pynshlur bha. ïa lade Joshua. Haleluya. Kane dei ka jingpynkhreh ïa u Joshua. Ka don ka jingpynkhreh ka jong U Trai. Ban jam sha shiliang ban nang ïaid ha u snem 2025 ryngkat bad ka jingpynkhamti kam na U Trai, ryngkat bad ka jingkob kaba thymmai bad ka jingkitkhlieh kaba thymmai. Ka jingpynsleh ka jong U Trai ka don halor jong phi ki Joshua. Ha ki shnong, ki jaka, ki district kiba pher, shabar na ka jylla kiba don ha ka kam ka jong U Blei, ha ka kam namar ka hima jong U Trai don na pdeng jong phi. Haleluya. Ka don ka jingkhot jong U Trai ban pynïoh bynta ïa kiba bun ïa ka hima ka jong U Blei. Haleluya. Ki ïeng ki ka jingkieng atiar pynkhreh. Haleluya. Ha ka lynnong kaba 2 u Joshua u phah noh syntiat ïa ka ri Kanaan, ym shuh 10 ngut, phah tang ar ngut ki samla riewshlur. Kine ki samla ki la leit, ki wanrah ïa ka khubor. Haleluya. Ka lynnong kaba 3 ka don ka jingpynkhreh, ka jingpynkyntang shuwa ba kin jam ïa ka Jordan. Lynnong ba 4 ki jam ïa ka Jordan. Ha ka lynnong kaba 5. Haleluya. Oh, nalor kiwei kiba jia lynnong ba 5 ka dei ka jingot sher kito kiba la kha ka ri khlaw 40 snem. Ka jingot sher ka dur jong ka jingweng noh ïa ka jinglong doh. Ka jinglong kaba kynja doh. U Blei u kwah ban ot sher ïa phi. Ban weng noh kaba kynja doh, ma ngi ngi long kata ka jingot sher, u ong u Paul, kiba mane U Blei da U Mynsiem kiba shaniah ha ka doh. Ka jingpynbaptis um ka dei ka dur jong ka jingot sher noh ïa u briew barim ba hiar pateng na u Adam, ban pyntip noh ïa u briew barim ba ngin mihpat ha ka jingthma jong ka jingim, ka ong ka shithi Galatia. La ot sher ba ka jingpynbaptis. La pyntip noh ïa u briew barim. Bad ngi mih ha ka jingim kaba thymmai. Lynnong ba 5 ka dei ka jingot sher. Ka jingpyntyllun noh ka jinglehrain. La ai kyrteng ka jaka ka Gilgal. Haleluya. Hadien kata ki ïoh jingbam thymmai hangta. Ka manna ka sangeh da ban hap noh, U Blei u kwah ban pynkhreh jingbam thymmai ïa phi. Hadien kata ki bam ïa ka jingkhawai niam jong ka jinglait. U Joshua hadien kata u ïeng hangta. Lyngngoh kumno un leh, ka don ka kynroh Jerikho. Angel U Trai u mihpat, u ai ïa ka jingstad, ka strategy kumno ban jop ïa ka Jerikho. Haleluya. U Blei u kwah ban ai ka jingstad, ki strategy, ka jingstad ïaleh kumno ba ngin jop ïa ki thma, kumno ba ngin jop ïa ka jingïaleh. Haleluya. Long khlaiñ ha U Trai, long shlur, kieng ka jingkieng atiar. Pan ka jingstad U Blei kumno ban ïakhun ban ïaleh. Hadien phi la ïoh ka jingstad, tur ban ïakhun ban ïaleh. Ka jingjop. Phi dei kita ki shakri jong U Blei, ki briew jong U Blei, ka balang jong U Trai, kaba ym don kano kano ka bor kaba lah ban pynsangeh ïa phi ban ïaid shaphrang. Haleluya. Phi dei kita kiba ngeit, ki shakri jong U Trai, ki Joshua. Phi dei kita ka kynhun jong U Trai, ka balang kaba U Trai u la pynlong ïa phi, ka kynhun, ki shakri jong U Trai, ki briew jong U Blei, kaba ym don mano mano ba lah ban pynsangeh ïa phi ban ïaid shaphrang. Ïaid shaphrang ha ka bor, ka jingkhlaiñ, ka jingpynsleh, ka jingïalam, ka jingsharai ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei ha u snem 2025. Ka por ka lyngkot, ka mareh stet ruh haduh katta katta. U Trai un ïaid na shuwa jong phi. Nga kren ïa ka khubor ba shlei ka dohnud ba jong nga. Haleluya, Trai, nga dap da ka jingainguh namar kane ka khubor kaba me kren sha u paidlang jong ki briew jong me, sha ki Joshua. Ko Trai, kiba la train, la pynkhreh, la pyntbit, la pynkieng atiar, la saiñdur ki jingim jong ki, ko Trai. Ka don ka jingstad Blei ha ki Joshua. Ka don ka jingstad Blei ha ka jingim jong phi, pdiang ïa ka jingstad, pdiang ïa ka jingpynsleh, pdiang ïa ka jingïohi kaba thymmai. Ka don ka jingpynkhamti kam kaba thymmai ha phi, ha ka kyrteng U Jisu, pdiang ïa ka jingpynkhamti kam. Ka don ka jingkob ba thymmai, long khlaiñ, long shlur, shim ïa ka jingkob. Ka don ka jingkitkhlieh kaba thymmai ban pynpoi ïa kiba bun ki mynsiem sha ka hima jong U Blei. ban ïoh rung sha ka hima U Blei. Ka don ka jingkitkhlieh, pdiang ïa ka jingstad, pdiang ka jingpynshlur, pdiang ïa ka jingaiei, pdiang ïa ka jingsharai ka jingïalam jong U Trai. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ba na Nasareth, nga kren ïa kane ka khubor sha phi, ki briew, ki shakri jong U Blei, ka balang jong U Trai, ki riewngeit kiba sngewthuh ïa ka por ka ïa bad ka aïom. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Maranatha. Wan Trai Jisu. Amen.